Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist, khyndiat ngin puson shaphang ki jingpule kiba ngi la ïohsngew mynta ka sngi. Na ka jingpule banyngkong na ka kitab jong ka Jingstad, ngi ïohsngew ba U Trai jong ngi u pynkynmaw ïa nga ïa phi, khamtam eh kito kiba don ha ka bor synshar. U Trai u ong lyngba kane ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi, U Trai u la ai ïa phi ka bor synshar, dei namar kata ka daw phi hap ban pyndonkam hok ïa kata ka bor synshar kaba U Trai u la ai ïa phi. Namar U Trai un sa wad bniah ïa ka rukom synshar ka jong phi. Un sa peit bniah ïa ka rukom synshar ka jong phi. Hato phi pyndonkam hok ne em ïa kata ka bor kaba U Trai u la ai ïa phi? Lane phi pyndonkam bakla ïa kata ka bor kaba U Trai u la pynkhamti ïa phi ban synshar? Ïohi ha kane ka pyrthei jong ngi bad ha ka juk ka jong ngi kaba mynta, ki nongsynshar jong ngi ha jaka ba kin pyndonkam hok ïa kata ka bor synshar ka jong ki na ka bynta ka bha ka miat jong ki paid ki jong ka ri ka raij, hynrei ki pyndonkam pat ïa ka bor synshar jong ki na ka bynta ka jingmyntoi ïa lade. Ïoh lehse ka kdew bad ka thew ïa nga bad ïa phi ruh, ko hynmen ko para, wat lada ngim don ha kata ka bor synshar khadar hapoh ka ri ka raij lane ha ka kam saiñ hima pyrthei, hynrei ngi don la ka jong ka bor ban peit ban khmih ïa la ka jong ka kam kaba rit kaba ria. Kum u kpa ne kum ka kmie, ma nga kum u lyngdoh, ne ma ngi kum ki riewniam, ne ïoh lehse ma phi kum u president jong ka seng rangbah, ka president jong ka seng longkmie, ne kano kano ka kam kaba ngi shimti. Haba U Trai u pynkhamti ïa nga bad ïa phi kato ka kam kaba ngi shimti, U Trai u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin pyndonkam hok ïa ka. Ba ngin pyndonkam hok kaba mut kato ka kam kaba nga shimti ka dei na ka bynta ka jingmyntoi jong kiwei, na ka bynta ka bha ka miat jong kiwei, ym dei ka jingkhwan ïa lade, ym dei ka jingmyntoi ïa lade. Kane kaba U Trai u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi lyngba ka jingpule banyngkong na ka kitab Jingstad. Haba ngi poi pat sha ka gospel kaba mynta ka sngi, ngi ïohi kaba U Jisu u dang ïaid lyngba ka shnong Samaria bad Galilea, la wan ïakynduh ïa u da ki 10 ngut kiba sah ñiang lyngkut. Ngi tip ba kat ha ka Baibl hi baroh kawei, ka Baibl ka kren kumba 40 sien shaphang kine kiba don, shaphang ka jingpang ñiang lyngkut. 40 sien ka gospel ka kren. Bad ngi tip ba naduh ka jinghikai jong ki kpa tymmen na ka Jutang Barim, ka jingpang ñiang lyngkut ka dei kaba syrkhei haduh katta katta. Wat ngi ruh ngi tip ïa kata. Bad kito kiba don ka jingpang ñiang lyngkut kim ïoh ban wan sha ka shnong, lane kim shah ïa ki ban rung hapoh ka shnong. Bad ki hap ban buh jngai ïa lade na kiwei pat ki briew. Haba ki ïohi ïa kiwei pat ki briew kiba wan sha ki, ki bym don kata ka jingpang ñiang lyngkut, ki hap ban pynpna ïa lade ba nga don kata ka jingpang ñiang lyngkut. Nga long u bym khuid, nga long u bym khuid, nga long u bym khuid. Ki hap ban pyrta jam khnang ba kiwei kin tip ba kiwei kin ïaid jngai na ki, khnang ba kiwei kin ym wan ha syndah jong ki ne hajan jong ki. Kane ka dei kaba ngi ïohi na ka jinghikai kaba la thoh ha ki Jutang kiba rim. Hynrei haba U Jisu u wan pat, u pynkylla khongpong ïa ka jinghikai baroh kaba ki kpa tymmen jong ngi ki hikai. Namar ka jinghikai jong ki kpa tymmen jong ngi, jong ki riew hyndai, kam long katkum kata ka jingkwah ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw haba U Jisu u ïohsngew ïa ka jingpyrta jong kine ki briew, u sngap ïa ka jingpyrta jong ki. Ko hynmen ko para, kaei kaba nga kwah ban shim lyngba kane ka gospel ba mynta ka sngi ka dei kane. Ma ngi, ngi long ïoh lehse kum kine ki 10 ngut kiba don ka jingpang ñiang lyngkut. Katba ngi dang donkam ïa U Trai, katba ngi dang donkam ka jingïeit ka jong u, ne ka jingisynei ka jong u, ne ki kam phylla na U Trai, ma ngi ngi pyrta jam ha U Trai. Kumba kine ki briew kiba don ka jingpang ñiang lyngkut ki pang, ko Jisu, ko Kynrad, to isynei ïa ngi. Haba ki ïohi ïa u ki pyrta jam da ka sur, kaba mut ki kwah ïa u ba un leh kam phylla na ka bynta jong ki. Ki kwah ïa u Jisu ba un pynkoit ïa ki. Ïoh lehse nga ong sa shisien ba ma nga ma phi ngi long kum kine ki briew kiba don ka jingpang jinglyngkut. Haba ngi donkam ka jingïeit ka jong U Trai, ngi leit phai sha U Trai. Haba ngi donkam ka jingisynei ka jong u, haba ngi donkam ka jingmap ka jong u, haba ngi donkam kano kano ha ka jingim ka jong u, ngi long kita kiba smat haduh katta katta, ngi long kita kiba kloi ban leit sha ka jingïaseng, ban shim bynta ha ki kam balang, ban leh ïa ki kam riewblei baroh kaba ka balang ka la buh. Hynrei hadien ba ngi la ïoh pdiang ïa ki jingaiei lane ki jingkyrkhu lane kaei kaba nga kwah, nga klet noh ban leit sha U Trai, nga klet noh ban kynmaw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kane kaba kine kiba don jingpang jinglyngkut ka hikai ïa nga ïa phi. Namar ba hadien ba U Trai u la ong ïa ki, khie leit pyni ïalade sha u lyngdoh, ki leit mynta sha ka lynti ka jong ki ban ïakynduh ïa u lyngdoh, ban pyni ïa kata ka jingpang ka jong ki khnang ba kin ïoh ïa kata ka jingkoit. Baroh 10 ngut ki ïoh ïa ka jingkoit, hynrei tang uwei uba wan phai sha U Trai ban ai kata ka nguh ka dem, ban ai kata ka jingïaroh na ka bynta ka jingaiei ka jingkyrkhu kaba u la ïoh, khamtam eh kata ka jingkoit na kata ka jingpang ka jong u. Ko hynmen ko para, ngi dei ban kylli ïalade. Ïoh lehse ngi long kum kito ki khyndai ngut ki briew kiba don kata ka jingpang jinglyngkut. Hynrei katba kim pat ïoh ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei, katba kim pat ïoh ïa kata ka jingkoit na U Trai, ki leit sha u, ki mane ïa u, ki pyrta ïa u, ki wad ïa u. Hynrei haba ki ïoh pat ki klet noh ïa u. Ngim dei ban long kum kito ki khyndai ngut, ko hynmen ko para. Lada ngi ïoh ne em ka jingaiei ka jingkyrkhu, lada ngi ïoh ne em ka jingaiei ka jingisynei ka jong U Blei, ngim dei ban sangeh ban ïaroh ïa U Trai, ngim dei ban sangeh ban pyndonburom ïa U Trai, ban ainguh ïa u, namar ngi tip ba baroh kat kaba nga don ha kane ka doh ka snam, ha kane ka longrynïeng jong nga, ka dei ka jingai ka jong U Trai. Ka jingim jong nga da lade hi ka dei ka kam phylla kaba U Trai u la leh na ka bynta jong nga. Bad kumjuh ïa phi ruh kumjuh. Dei namar kata ka daw ngim dei ban klet ïa U Trai. Sa kawei pat kaba ka gospel ka khot ka wer ïa nga ïa phi ba ngin puson ka dei kane. Haba U Jisu u ïakynduh ïa ki, haba u sngap ïa ka jingong jong kata ka jingpyrta ka jong ki, ko Jisu Kynrad, to isynei ïa ngi, u ong ïa ki. U khlem leh ei ei kaba pher, hynrei u shu ong ïa ki, khie leit sha u lyngdoh ban pyni ïalade. Kine ki briew ki leit. Haba ki leit sha u lyngdoh ban pyni ba ki don kata ka jingpang, ki ïoh mad ïa kata ka jingkoit ha lynti. Kynmaw, lada ma nga ma phi, haba ngi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai, haba ngi kohnguh ïa ka jinghikai jong U Trai, bad haba ngi im ïa ka jingim jong ngi katkum ka jinghikai ka jong u, khlem pep ngin sa ïoh ïa ki jingaiei ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Kine kim shym la poi ha u lyngdoh ne kim shym pat poi ha ka temple, hynrei haba ki ïoh, ki sngap bad kohnguh ïa ka jingong ka jong U Trai, katba ki dang ïaid lynti ki la ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Kane ka dei ka bor jong ka jingkohnguh ïa ka ktien kaba U Trai u la hikai ïa nga bad ïa phi. Lada shisha ma nga ma phi ngi im ka jingim ka jong ngi katkum ka ktien kaba U Trai u la hikai, katkum ka ktien kaba U Trai u la kren, katkum kata ka jingpyni ka jong u ïa nga ïa phi, khlem pep ngin sa ïoh mad ki kam phylla ki jong U Trai ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka step haba ngi wan ban shim bynta ha kane ka Mass kaba khuid, haba ngi tyrwa ïa u kpu bad ka waiñ, haba ngi tyrwa ïa ka jingtyrwa jong ngi baroh, to kein ngin tyrwa ïalade ruh kumjuh ba U Trai un sngap ïa kata ka jingpyrta jong ngi kumba u la sngap ïa ka jingpyrta jong kito ki 10 ngut ki briew kiba don ka jingpang jinglyngkut. Bad kumjuh ruh ba ngin lah ban sngap ïa kata ka ktien kaba U Trai u sa ong, khie leit pyni ïalade ha u lyngdoh. Ba ngin lah ban im ka jingim jong ngi katkum ka jinghikai ka jong u, katkum ka ktien kaba u la kren ïa ngi. Bad kumjuh ruh ba ngin nang lah shuh shuh ban wan sha U Trai ban ainguh ïa u lada ngi ïoh ne em kita ki jingaiei ki jingkyrkhu. Bad ngim klet da lei lei ban ïaroh ïa U Trai na ka bynta ki jingaiei ki jingkyrkhu kaba u la theh sei ha ka jingim jong ngi.